Enyaro baren pindon buram man la kapor. Yaga sacrament bukuidam gudawan balong lay. Enyaro baren pindon buram man la kapor. Yaga sacrament bukuidam gudawan balong lay. Enyaro baren pindon buram man la kapor. Yaga sacrament bukuidam gudawan balong lay. Ka buram hau pa hau kun baramen sim bakui. Kumbagan long hakba mining kong bunjam mintabat barabor janong la janong amen. Kotrai Jesu shimdi pura yangi vei pei vei hakane kano paisngi. Hakabangi vachame banthi nagaben hakama jame nagaben daga jingisne ga jingi jame. Tese halo jingi ya ga jingai ga jingkoi jingkia. Don bun ki bapang saudong jingi. Don rangkat bat ni hakane kelip mat ya ga bapang ki bashtam ki baduai. Jesu ai bori ki baro. Pitsle ki baro. Tautamaya ki baro. Lembaga Jingisynei-blei. Kerku kardoro ko Jesu ya baro ki kun ki bawanchi menta eka inner healing retreat. Eki nangyo jingaye. Eki nangyo jimah bigi pop. Kadba ki penkraya lade ben play ki pop menta. Jesu eki nangyo Jingisynei-blei. Jesu ngiduay naga benda jongkiru. Ngiduay naga benda ki nong pop baro jaga pratay. O Jesu kner lagate jome halo jongi vei pei vei. Kadba ngi perlong ya ganega jingduay. Bakilong ki ba say so. Hakagarteng upa badakan ba umen sim bakoy. Kopa jangi upa habaneng kanlong ka bakul kagarteng jongme. Kanuan ka hima jongme kanlong ka mon jongme. Haga gandaw kumba habaneng. To ayang imanta ka jingpang jongi ka bahala kasni. Bab toma yangi akiring kan jongi. Kumba nyeru hima beki balasin yangi. Batwat elam yangi siya ka jingban shoy. Henry to palat yangi na kabasnil kublay ko Maria kabatang tagajinga utrayo dam the pala kuya pala bagay gilay kuya sol ko jok pal Jesu ko Maria bakul ko mi jong play to the wine and benda jini kinoko menda batakor kajinga bajongi amen nangi how blay upa badan barbaro unong tau kapaneng bat ka khandau bat how Jesus Christ kun ba marway jongu utrai jongi ya ubala pun na umensim bakut kana kamaria thi suti ya ubala shaleben hapo Pontius Pilatus Lazar pana ya ulaya baladeb ya Ula her siya gipayam, hagas ngi kabalay ula mipat na gipayam, ula giu siya paneng, usyong siya gamon uplay upa badon barbaro, nang taunwan pat panbasyar ya kapay imbat ya gipayam, how umensim bakoy, hakabalang Catholic bakoy, hagaching yas loki rikoy, hagaching map ekipop, hagaching mi pat kado, bad hagaching imbam chikut, amen. Kopa bam chikut, ngater wahami ya gamet patgasnam, kamen sem bajing long blay ukun ba I jong me, utrai ken ra jongi u Jesu Christ, ban biang nagbanda ki pop jongi ba jong birthday baro kawe. Namar gajing sha shitom bagardit sa jong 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 Kokpa bum chikut ngaterwa hamne ya kamna patgasnam kamen sem bajing long blay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesu Christ ban pen piang nagabanda ki pop jongi ba jonga birthday baro kaway
Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Ko pa bum jukut Ngaterwa hame yakamet bitgasnam kamen sim Jingisynei-blei ukun ba I jong me utrai ken ra jong hi u Jesus Christ ban tan tiang nagabanda ki pop jong hi ba jong birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Namar ka jing sha ashtam ko dir sa jong u. Doisne yangi batya birthday barok away. Gokpa bam jukut Ngaterwa hame yakamet bitgasnam kamen sim Jingisynei-blei ukun ba I jong me utrai ken ra jong hi u Jesus Christ ban tan tiang nagabanda ki pop jong hi ba jong birthday barok away. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari bapang kipashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Kokpa bam jikut ngaterwa hame yakamet bitgasnam kamen sim Jingisynei-blei ukun ba I jong me utrai ken ra jong hi u Jesus Christ ban tan tiang nagabanda ki pop jong hi ba jong birthday barok away. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang ki bashitong. Namar ka jing sha shitam bagarit sa jong u. Jingisynei bari ki bapang
pang ki ba shitom Namar ka jingsha shitom bakorit sa jungu. to isun e yengi badia ki ba pang ki ba shitom Namar ka jingsha shitom bakorit sa jungu. to isun e yengi badia ki ba pang ki ba shitom Namar ka jingsha shitom bakorit sa jungu. to isun e yengi badia ki ba pang ki ba shitom Namar ka jingsha shitom bakorit sa jungu. to isun e yengi badia ki ba pang ki ba shitom Namar ka jingsha shitom bakorit sa jungu. to isun e yengi badia ki ba pang ki ba shitom Goblei bakoit Goblei badon bor goblei ba im chinong. To isne yangi badyak birthday barok away. goblei Bakoit goblei badan bor goblei ba im chinong. To isne yangi badyak birthday barok away. Goblei bakoit goblei badan bor goblei ba im chinong. To isne yangi badyak birthday barok away. Kalidani janga Jingisynei Jingisynei-blei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka bakar soina ka shadem upabam jikut. To isne yangi bat yak birthday baro ka way. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka burom pakraw tam. Niya ro yak jing kraw jong me. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing maya bam la shempang nga shanya hame. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka umpaliw bakar soina ka jing maya jonga Trinity bakut. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang da gipriu ne da gyangel. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba mi ka jing impat ka jing kamen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba kham kor bania ka baneng. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba kintu bia ka birthday baro ka way. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba one hair sha ka birthday hakak tur kak tin bala wan long do. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba mi na ka dimong ka donu du Jisu. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba don hapo ka donu du Jisu badap Jingisynei kam tamya kinong pok. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakuit. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ha ka ba seng ya ka balang bakuit. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ha ka baptisma bakut. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba pen manghog yangi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba sinrang ya ka jing em chongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba ka thub yangi kam tam ha tamir ka jing yap. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba ayangi ka jing em ban ne chinom. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba don ringkat bat ni haman ki benda ka jing em chongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding de jog. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka atyar ka jing kala ka pamut ki nong po ba e donut. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kuit. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing bam la shempang ya ki jing maya ublei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka basay yangi na ki jin jin jar baro. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka talong ka jing sug bat ka jing kaman jongi. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka bakod yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka pakintub ya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ko pans nga jong baro ki jing tau blei. Ko Jingisynei ha ka ba baro ngiyo Jingisynei. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ko jing tangan batyang ya kido gibaling amen sim. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing kermen kido gibadu jing kermen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing jatay kido giba shem jinjar. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka jing palait na ki klam. Ko snam bat ka batui na ka dona jong Jisu ben long ka thamay ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batui na ka dona jong Jisu ben long ka thamay ka Jingisynei yangi. Ko snam bat ka batui na ka dona jong Jisu ben long ka thamay ka Jingisynei yangi. Kerku yangi kerku drai. Kerku yangi kerku drai. Kerku yangi kerku drai. Kerku yangi kerku drai. Shimdi
yang shim di trai shim di yang shim di trai shim di yang shim di trai shim di yang shim di trai En nhà rồi eo thầy Jesus Christ, cho nom là cho nom.